Kublai pi baro nakaliang Gadudarshan Kendra Shillong i pedang sngop hai pi shikatup kubor mentaga janmit shwaban page ki kubor ki babnya ngini pechwai ki mat bokongsan on baiting ka $8 billion kari UAE pen penmi ek integrated food park hai India on pen biang ka US but Israel ki kor ki bor Lia Perda Menteri Rangba Kajala Meghalaya ya ka integrated web portal jongka Meghalaya State Public Service Delivery Commission. Sedang kajing sam ya kitika booster ha ka ri parok away na ka benta ki breu ki blakan jo khat plus nem hadu san kundai nem karta. Lia Perda ba Charles Ping Group ya kajing IT ka harinja. Bat sedang kinong hikai school SSA ke jingye ki baklem buat por jongki. Ki kubor ki babnya kinong yalam jongkari India Israel UAE but USA kila ong bakira kasngi play ke jingyalang I2U2 summit kila penlet jingmut khamtam halor ke jingkurdu jongka bam ke di bat kilat penmi boarding ki bakhuit. Haka kerwa ka bakilai penmi lang kinoyalam ka I2U2 kila ong balai phliu jingmut halor kilat kelenti ki bathamai ban pentikna ya ka jing penmi ya ka bam ka di ka bakham biang bat kham pahu pahai bat ki rukom ru ban pen biang ya ka bam ka di ka bala ban pendap kham ha ya ka jingduna bam ha ka prathai barok ka wei kari UAE kala pen benaru ban baitingka hadu $8 billion ban penmi ya bontli ki integrated food park ha barok ka wei kari India kini ki jaka kin satrekam katkum ka jing start jong kini ka jok ka bamenta bat ban pinduna ya ka jing lenu bat jing do jo ki marba mardi banting kai ni rikendong ya ki ki wa bat ban pindan kam no ru da ki rukom penmi boarding ki bala ban pin thamai biang kham hashwa haba ai jing krani ka jing yalang I2U2 summit ka baning kong menteri rangba du jong ka ri Narendra Modi ulaong bakat kum ki mat trekam jong ka I2U2 ka Re India, Israel, UAE, but USA. Kilay tre lang ban kampen buon shu ya ka jing baiting ka hakaliang jo ka boarding electric ka may mariang ka kot ka kya bat ka haw. फर्स्ट है कि I2U2 का विजन और एजेंडा प्रोग्रेसिव और प्रैक्टिकल है अपने देश की परस्पर स्ट्रेंथ कैपिटल एक्सपर्टाइज और मार्केट्स को मोबिलाइज करके हम अपने एजेंडा को गति दे सकते हैं Umentri Rangba Kajala Meghalaya Ukonrat ke sangma mentagasngi ulapli patba ya ka integrated web portal jongka Meghalaya State Public Service Delivery Commission mentagasngi hakani ka rukom shakri ka bathamai phrahun rewtli kilat ai jing shakri la depan ithu but ai jing tip shaki arphun rewtli kitna trekam kanthop ru yaki new pu artli ki jing shakri online but khat southli ki bade ki jing shakri offline sho ru andang penbana sakumbashi spa phrapu phratli ki jing shakri online habakran hakani kasngi umentri rangba kajala ukonrat sangma ulaong baka sorkar jala kala shimbontli kilat kilenti ban pentikna bala thaw yaki rukom trekam ban shakri yaki pat nong shongshnong hamalaki tnat ka sorkar ba kabaong bakani ka jingle kade ka jingkala ka bakraw usangma ulakentu yaki bor bade khmi ban pentikna baki shispa phrapu phratli ki jing shakri online yaki ba ompat shempen bana ba on trekam no hakini ki saw hadu nru banai ki ban sawan services and this web portal being launched today is actually creating and making every mobile, every iPad, every computer into a service center. That's the whole idea. But let us see how things progress. Let us see how the work happens and the utilities there. And based on the situation, we will further examine. But as I said, this step today is to actually make every mobile a service center. Kajing IA ka dawai tika booster ka bahnyo pusan sngi lenter ka badekat kum ka amrit mahotsaf ka lasdang nadu mentaga sngi kani kajing IT ka booster ka bakar pang ka thumu ban sam AA ki dawai tika shabaro ki briu ki bala biang ka kerta ha ki jaka IT ka joga sorkar kani kajing trekam ka bakar pang ka thumu ban kentio shu ya kajing yashim benta ha kajing a ya ka tika ya da shabaro ki briu ki bala kenjo palat ya ka khat prasnem karta Katanat ka kot ka kya jongkari kala ong bakani ka jing ai dawai tika ka bakar pang ka deshi benta na ka jing rakhe ya ka azadi ka amrit mohatsaf
Hani Hajala Meghalaya ka office trekam juga District Medical and Health Officer East Khasi Hills daga bayatrei langru bat ka Directorate of Health Services kilayas dang ka program IT ka ha ka dispensary rinja ha Shillong. UMLA kini ka than uba Charles Ping Rope ulai shimbenta ha kini ka program kum ukong san. I think it's like everyone should again come out and give this booster shot. Put in the booster dose, the third dose. So I prefer everyone to come forward for the booster dose. And I'm a pregnant woman. I'm 5 months, so I have given this booster dose. I wish everyone should come forward for this dose. UMLA ka West Shillong uba Mohendro Rapsang ula persha jury ka jingtmu ka sarkar ban pinkin ria no ikinong shnong jong ka them motor sha ka jaka ka bayar lai akar ka badan markhap bat ka rit provincial chest TB hospital hamauba uba Rapsang ula ongru ba unsalet yekendu yo sembut menteri rangba ka jela uba Preston Tinsong haringkat ba ka jingkerpat ban perkhat sani biang sasisian halor ka ni ka jingtmu ban pinkin ria shamauba Ubarap sang ula banjur ru bahakate ka jaka lait na ka hospital ka baka sarkar kala phai khmat om day bandan da ki weipat ki jat kam urang ba shnong jong ka mauba uba David's Emily ula ongru baka darbar shnong kala persha ajori ka ni ka jing ai jing mot jong ka sarkar jala ban pinkin ria eki briu na them yo molong shakani ka kintot. It's not that it is something we oppose them because they are that colony, this colony, but because of the area has been too much density of population, too much, too high, so it cannot be accommodated one more colony there in that area. Number two, that place is meant for hospital and to treat people, not to make colonies. So this, on this ground, we strongly oppose that new colony should not be. Kinohika School SSA ka Jila Meghalaya ki bahapo kalama all Meghalaya School SSA teachers menta ka sngi kelas dang ye ka jingeki ba klembu por jongki hanong ba Shillong. Kini Kinohika School kila dawa ban pelat no ye ka tulop jongki ka bala sakut lasan benai linter ka badai nadu ubenai rempang tat hadu benai jeliu menta usnem. Nalor kani kila dawa badai ban pelat no ya ke jingsiu area prabenai jongki ka badang sateng hadu menta mene ka badai nadu ujeliu arhajar khat riu arhajar khat new katu kat ningut na kinohikai ki blaya ki persha kila ong bakindang jai beteng ya ke jingki jongki tat hadu ba ka sarkar kan pelat no ya ka tulap jongki ka badang sateng hadu menta mene. Meghalaya Trinamool Youth Congress kala kentui ki samla jong ka jela ban penyeso haki seng san perthai bar ban le ek benta ka bakong san haki kam sin char pat ba habakran bat kinong pathai khubor hadien ka jingalang baningkong e jong ka State Executive Committee jong ka Youth Congress u President Usamla Fernandez Dakar ula ong ba ka Youth Congress kan sasdangi ki kam ki jam ban penrung khambun ki dekhot hapo ka seng ula ong ba ka seng ka bu thong ban penrung hadu kumba 6000 ngut ki samla hamanla ki constituency Usamla Fernandez ula penslur ru iki samla jong ka jela ki badani ka juk ka jingmut makin pensngau pensngap ik sur jong ki persha ik jingle bakla jong ka sarkar MDA Shushu ula ong bagi samla jong ka jela kila syak pendu no ya bun kilat ki kabu namar ba ompat pendap ya bun teli ki kam ki badang lai teli. In every block we already have the convenient of the youth also. So from now on, we will be notifying all the youths and we will create one platform that the youth, those who are like-minded, who want to fight against this corruption, against this high-level system. I don't want our youth to be the servant of anybody. They should have their own life. They cannot go high-level, low-level. We are living in a democratic country. And we have a free choice. Way ubriu balalai pesan snem karta la shem hinin kasngi baulai bitning kong e jingpang monkeypox hakolam Kerala. Uni ubriu balawan poi hakat lingsuin Thiruvananthapuram na Dubai hakakat atrik menta ubenai. Khatway ngut kibriu kiblai kendu bat menta kiladan hapo ka jing shakmi kerpang. Ketenat ka kot ka khia jang sarkar pedeng menta ka sngi kala pha ya ka kenhun wat benya Shakirala bani selok lang bat ki bor penyat ka sarkar jela ha ka banthau ki lat ki jingyada na ka banta ki pat ba
Kani katanat menta kasngi kala pelat yaki kendon yada ha kabaya day baga jingpang monkeypox daga babtha yaki nong wan na bari ban kiar na kajing ya jan bat ki brio ki bapang kentup yaki tu ki badan ki jing mong ha kasni do lani ha benta jinglong bakentang jong ka met brio katkum kani ka kendon bala penmi day ban kiar na ki merat klau balayap ne badang im kum ki khnai ki risang ki shri ki tengau Haka jo kapor kani katanat kala batha ban pinjnga ya ladie na kitiar ki bala dep pendan kam de ki bre ki bapang haki jaka ai jing sumar ne ki tu ki bala don ke jingya jan bat kimrat ki bapang bashitom mentapat ngini pe ki jinglong jingman hasim neng Shillong Kajing shit kalong arpu pra point sun degree Celsius but kajing kret kalong khat khandai point pra degree Celsius kajing sngam ka hau kalong nrupo na kashis pa min step but new pusaw na kashis pa janmet Kajing hap slap kalong sun point riu millimeter. Kandan kajing hap slap bamalumala hakikat tu kat ni kejaka. Sashi sian pat ngi pitkan mau ya pi bayi kini ka kubor jangi pila ruban pet live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Shwaban poi shiga bakut jong thup kubor ngini pet biang sashi sian ni kimat bakongsan. On bay tingka $8 billion Kari UAE ban penmi iki integrated food park ha India on penbiang ke US but Israel iki kor kibor Li perda Menteri Rangba ke Jala Meghalaya ya ke integrated web portal jong ke Meghalaya State Public Service Delivery Commission Sedang kajing sam ki dawai tika booster hakari barok kawai na kabenta ki brio ki blaken jo khat pas nem hadu san pukndai snem kata. Lia perda wa Charles Spring Group ya kajing IT ka harinja. Bat sedang kino hikai school SSA kajing ya ki baklem bo por jongki. Ti perlok katung ila poi chaka bakut jong katup kubor jongi menta ka janmiet hadu bangide syambiang bat pila syai kasngi kublay pi baro. If your talent remains unproven,